Ha ka jingïalehkai ICC T20 World Cup, ka New Zealand pyrshah ïa ka Sri Lanka. Ha kane ka jingïalehkai ka New Zealand ka la jop ïa ka toss bad ka la jied ban tied nyngkong. Ha ka pali tied jong ka New Zealand, ki nongtied khmat ki jong ka kim lah ban ïalehkai bha, ha kaba ka New Zealand ka hap haduh lai tylli ki wicket bad ka lah ban kamai tang 15 runs. U Finn Allen u la ïoh shi run na ki lai balls. U Conway, wicket keeper jong ka New Zealand, u la ïoh shi run na ki saw ball. U Kane Williamson, u captain jong ka New Zealand, u la ïoh phra run na ki 13 ball. Bad u Glenn Phillips u la ïalehkai bha, u la ïoh haduh 104 runs na ki 64 ball, bad u ïoh 10 tylli ki fours bad saw tylli ki sixes. Bad ka dei ka sien kaba nyngkong na bynta u Glenn Phillips ba un kamai century ha ka World Cup. U Mitchell u la ïoh ban kamai 22 runs na ki 24 ball. U Neesham u kamai san run na ki phra ball. U Mitchell Santner u la kamai 11 runs na ki san ball. U Sodhi u la lah ban kamai shi run na ki shi ball. Haba kut ka 20 over, ka New Zealand ka la lah ban kamai haduh 167 runs bad hap haduh hynñiew wicket. Na ka liang ki nongkwang ball jong ka Sri Lanka, Rajitha u la ïalehkai bha, u la ïoh ar wicket na ki saw over. Ka target na bynta ka Sri Lanka ka long 168 runs na ki 120 ball. Ha ka pali tied jong ka Sri Lanka, ki nongtied khmat jong ka Sri Lanka kim lah ban shan ha ki nongkwang ball jong ka New Zealand, ha kaba ki la hap haduh saw wicket bad ki ïoh tang phra runs. U Nissanka u khlem lah ban kamai runs na ki san ball. U Kushal Mendis, u wicket keeper jong ka Sri Lanka, u la kamai saw run na ki lai ball. U De Silva u khlem lah ban kamai runs na ki lai ball. U Asalanka u la lah ban kamai saw run na ki phra ball. Bad u Rajapaksa ïoh 34 run na ki 22 ball. U Karunaratne u la ïoh lai runs na ki phra ball. Bad u Shanaka, u captain jong ka Sri Lanka, u la lah ban kamai bha, u la ïoh 35 run na ki 32 balls. Tharanga u la ïoh saw run na ki hynriew ball. Bad ka Sri Lanka ka hap baroh ki wicket bad ka lah ban kamai tang 102 runs na ki 19.2 over. Na ka liang ki bowling jong ka New Zealand, Trent Boult u la ïalehkai bha, u la ïoh saw wicket na ki saw over. Bad u Mitchell Santner u la ïoh ar wicket na ki saw over. Bad u Sodhi u la ïoh ar wicket na ki 3.2 over. Kane ka jingïalehkai ka New Zealand ka la lah ban pynliem ïa ka Sri Lanka da 45 run. Bad lyngba kane ka jingjop ka New Zealand ka don sa tang shi point ba kan ïoh rung sha ka Super Four jong ka ICC T20 World Cup mynta u snem, ha kaba ka don ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point ha ka Group 1, ha kaba ka ïoh san point na ki lai tylli ki jingïalehkai. Katba ka Sri Lanka ka don ha ka kyrdan kaba san, ha kaba ka ïoh tang ar point na ki lai tylli ki jingïalehkai bad ka rem arsien.